Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Junior Christian Endeavor Society JCES jong ka Balang Presbyterian Mawkhar kumajule mana usnam ha khat khanai darik no pra archa arpusan kalau penong ka Christmas ka rol haswa banpoi ka snilek man Christmas ha ka arpusan darik uno pra ya kani ka Christmas ka rol astang na yem mani Balang Presbyterian Mawkhar bat Ïaid shamot pran ter bat pungkut biang ha yeng dorbar mission compound ki Khynnah ki samla bat ki rangba kan thei bat chinrang kila shimbenta kani ki Ïaid ka rol ringkat ki jingruai